Ningkong ning shap ngai Khublei ye phi baroh ki viewers ki subscriber ki baju kyrshan ya ka dengan channel thymmai ke jonga nakilum khasi channel. Ningkong ning shap ngai Khublei ye phi baroh ki viewers ki subscriber ki baju kyrshan ru ya ka dengan channel thymmai ke jonga hadu mamenta klapoi sya ka 1000 ngut ki subscriber. Te yol ese pidon hi kejik ngau lengo babaleng habana pen paudur la dengan hapan ajing keren kumne sya phi ki dong kyrshan ki jonga. Henry tangki para YouTubers USA kisang tu bahaya kane namar ha kini kisngi ba menta ka YouTube kam ju approve ne kam peding shu ya kino kiduk channel ki ba claim pen i ka dur jong try kene ka channel te sikentin argentin lengba kene ka video kum ka jing ai Khublei ru artat ya phi kidung kyrshan jong ne channel thymmai ka jonga ngai Khublei lengba kene ka video ya phi baroh ki don ki rule ki kendon jong ka YouTube ka ba yul se na pleng jongi YouTuber ngemla ban butlut lani ngemla ban butanti na dong sedong te teng na pleng jongi YouTuber ngingat ha ka jing sya strat ngingat ha ka jing sya suspend te baleng ha ban snaru daga ne ka channel thymmai ka jonga namar ka tu ka barim ya thu ya phi bam ta hadu live nai ha ban up namar baklangat ha ka use content te om de shu bangam la shu ban upload kino gini video ha ka to ko channel ro andre ngane thu ya phi bangala hi ban upload ya kino gini video andre ha bakalangat ha ka use content na kata ka daw ngam ban se banang snano da ki channel thymmai ka jonga bat ka jing thmu hi jo ka channel na kilum khasi channel ka de hi na kam ta ka ji kop khwai bat ki wero te tang ha ine video balengkot i jonga ngai Khublei ye phi baroh bas ngubha la pang dei badang thymmai ha ka ka channel ro ngubha wat klet ban subscribe ya ka channel thymmai ka jonga Khublei shibun Khublei 1000 ngu ngam don e ban IFP ngam don e ban su kling yapi henry ublei undon kat pi ublei un IFP kamet ka koj ba khia krat ha ka jing im ko jong pi bagi kam ki jam jong pi ken long ki ba sai so ha ka jing tre jing pi ka man la ka sngi Khublei shibun